Ya kane ka kantin ka banga keren mentah. Tos ngabha perlok pe ijai chonga. Kanlong ka ching hikai na ka ching im chong phi. Lada phi klan kat no ro. Lada phi chingai na imei em. Phin salong kumbatar leng khot ye ka chai. Ka ching chawa ne ka ching hot chong ka chai. Kalong ka batar siang bha lada phi sngap. Lada ka lai leng khot no lada phi su. Ne pi pen baha biang ya kata kacai kanom long shu ban wandur kumbalong menshua lada pi pen baha ya ka balak pra kalong ka ba shisha ba pin baha pat ya ka hakapor banganang khna ngakan mau banga posneu ka wei ka jing posneu ka banga lait pat imai syakata kacaka ka ba ima bat ka ba iting ba ban pai Ndrei kensan imei icak no na kata kacaka ngalalan nyar bat ngalakaan bat ngalayam shisha hakata kacaka bat hakata kacingcia Ndrei nda ngalakendit ya kata kacing posne ngasngu kumen ba kadai tang kacing posne kekelem dai kebajia shisha hakacing im jonga bat mentamai kita kicing posne kibanga posne menshua kila urlong shisha ngai man kepor ngasedon kacing kerman bangan salait na kita kicing jenjar ne kicing snusi ndrei mai ngamlai shu lano ro ya kita kicing bangaya kendo hakacing em janga baro kalongkum kacing tu kalongkum kato kacing posne kaba pija hakatu kacaka ngakaam bat ngayam lanyar menta kat badang seneng imei kat badang hikai imei ngim ngu bat ngim nyokor ya kita kicing seneng jung imei ndrei nda piladu ya imei bat anda bila yo mat ya kita kicing kibangi ya kendo hakacing em insa smutu bahado katno ka Padado katno kalong kabae kumjo kumba kata kacing posne kalong kumtai kanlong hakacing im chungi namar kat banang don pat ime im jupat yau hakacing im namar babiang lot kat bangi kwa ane kat bangi don kam hakacing im chungi ndrei ndala cngai nala ime manam yo shu yakitu kipor kibanga nang don nang bat phi kata kajing posneu kabanga posneu pamdei kabajia shisha hakajing im chonga ndrei kadai tang kaparsi ya phi lane hakajing im chonga namar kane kalong kajing snang bakat bangi nang don bat imei ngim chupateu lada imei isnang lane ipen ya kalanti kabadai ro punsin ngiko ngu tang kakli ndrei kakam ngim cukup ngu ndrei tangki balamat kis ngotu syaya kata kaparsi banga keren mentah bat ya gitu ki bampat yo mat ro snobha to dai nyokor ya lagi kmi kikpa lane ya ime bapin ku ngu sneng kat baki ong kikmi kikpa namar ba kikmi kikpa kinamla banikai bakla ya lagi kon takadaw nyaw korba patkan korba ya kacing hikai jong imei kenang bapinam babe nda pidla ya kendo ya kita kicing bat ngan shuong kawe wat shuong ba kadai shisha kaba iong ini iba BSL thaba ndai dale bat kakam kenang ba pinyo jing mentoy yalade hi Are you all my personal dreams?